Shubor nakaslem jong Nongsan Hima. Ginong balaying briu ya kabatip kum ka All Meghalaya Domestic Workers Union kila pendep ya kajinge yat patba na du madan Yoringham hadu madan Malki. Ginong kran ha katay kajinge lang haba ay jingkran kila ong bakin ya ibeteng ya katay kajinge kun hadu banda yo lud ya kajing dawa jongki. Kila ong ba kajing dawa kabadon hakmat du kabalaya kran na kaway kasnam siya kaway pat kasnam kalong ba kasor karjela kaday bantaw ya kaan ka bakerpang na kabanta ginong tri yung briu hapo kajela. Noong ipi banga ay kaburam ru ya kitrai ki ba ay kam kajing ya dai kajong ki Nongtrei bat kitrai ki ba ay kam kadai tang kata kaba kitrai ki ay ka kam bantrai ya ki Nongtrei bat ki Siew ya kata kador jong kador ka ba ki kitrai hinggai ki Nongtrei ru ki Siem ya kata kador ka ba kitrai ki ay bat ki pendat ya ka Kamram ha kata ka jakatrai hinggai ngan ong ya pi kam dai ka Kamram ka jong kitrai balada ki pang ki Nongtrei Siew by Dawai ki Trai jadi ka Kamram jo ka sarkar ban pek baladan ka jingja jong ka jingpang jing sitam lani ka jingmun sa hakija ka Trai dai ka sarkar ban pek kam dai ka Kamram jong ki Trai ban ay ka pai bang temen ye phila da phimla asuban bela shubu phibla ban ngala ni phibla ban sister da phila adam le phau nya phau slam phimla asuban bela nangam na ban ay bai bang temen ye phi sister ni nung na ban ay bai bang temen ye phi Ndai kadika Kamram jong ka sarkar ban snai ki scheme ban ay kata ka bai bam temen ni pi Shubo lada ukurim lani silok jong pi lada dan na preng jong pi ani kiba omdan shu ki kurim ban next come baki ba bona ki khot ki ba dan na kadika sen ki dai ki khot ki ba omdan shu ki kurim ban sahiyen ki bon ki ba sagan thai ban natip ba ki ba bona preng jong pi phimlo ay ka scheme nimla ban on ki Trai ki bangi ki Trai ay pension ya blok yang ha kam dai ka Kamram jong ki Trai ban ay pension ya blok eti nei ka dai ka Kamram jong ka sarkar ban pendiang ya kata ni dai ki nang song snang ha ka dai ka jaka buat lada ni Trai bela lada ka jingno senyang jong ni ka badai tang dia bro ni ay ka jingno senyang ni Siew ka tax ni wanda ka development jong ka dai ka jela lingma ka jing Trai ka jong ni balai lada ki khon jong ni ki pas ka exam kata kajing kwilanti kajing mudar jong di kajing kwa kajing thrang jong ki banlong he banlong hai banwan sakmak ka syukur na tanggung kajing posnil namar baka sarkar ka feel bak Nongtrei kam ye ki school sarkar ban penyad ha और school private hakmat hak exam matrek kata ki school sarkar ki sa asyadin ti manu ba pha bhai ki kun ki school sarkar ban naik puli dai mangabat mapigi basubala ha lada ki khon jongi nong iti ki start kadu kanuru kalakut kala degi na balbalai nimla aban kersan namla abang ande jang muntai ki Trai ba ai kam yang bu school doctor ru khon jonga ai lu yang ngan pensiong school ki khon kam dai ka Kamram jong ki Trai ki asil ka painong is no ai kata andre kadai ka sarkar ban snai ki scheme ban ai la ki khon madok paknya ban ti jongi kala khen menakini ki khendiak segi halor ka jingmat ka jingsep ha ka wei ka de payeng tang shiyeng ma lada pia shong ya sa tang sawut shubo small family happy family kumbaang ka sarkar upa ka kami bat argot ki khun ma ka jingmat ka longkat no snap ngan batai pi ka estimate jong ka committee na kaliang jongi ka khen kumni nakabenta sawut brieu asin ba moro shisni ma wat bora sothu bakla shisin ba ukhaw arkinu hakashisgi kata hakador lai phausan tengka nyau phau tengka kador ukhaw udai shitan kilo shet bat mun step bat menit asin ba nreu phau tengka uphan shikilo bam khapnam no mar khandia lai phau tengka kaum phniang aspa agram shusli tangban punsho anai shatla kata san phau tengka kading urna lane kaum phniang sharak namang ngite ka cylinder mata ka poi hajar te nang shu ban bu jing khai kading le sing nila ban punut chispa alpha wa ka shisni khentang ban shat nai sum nai sa de khriat ka bleng ru sum ban da a long ni ka shini shitan kilo bak ki ki jing lot le se kun ki jhor ki saban ki colgate ma kan lada duk ru wa hi ban bam jing bam disha wa ban bam fly ai ma kandan extra kata ka jing lot ki brot shoot baniat kum nungi chulek kum shoot baniat man kasniru kris saben ro dan tam ban
ini balik Trai hing ki brio ma ki pat ki or ki tetang ini jinglot kini kimien ki bang ibu ma mat sang spa sang tingka shisni te yakin ni ki jinglot ni klam khan yakador jong ka bayeng bahaban songwai Hitik bakador jong kayin songwai hasor menta kam duna ya kasan hajar tingka ar kambra menjonam tila da kalong kumta lada kalong kumta kajing lat da kabenta sawat kidkhat hakawai kayin kanong sang spa sang tingka into life house ni kalang khatsan hajar shispa san phau tingka plus san hajar kabayeng ar phau hajar shispa san phau tingka shibnai Klam khan shu ya ka bai school Klam khan shu ya ka bai kot Klam khan shu ya ka bai kali bai lek bai wan dale jing lek da ka kejat Klam khan shu ya ka bai jan bai nak thong bai da ka ju Klam khan shu ya ki juti ki slipper ru la ban ya da ka kejat ru le ni ai ku play kar pang ye thi mata ka si to ai ba ka ni ka si buram ga jam thi kanum dei ka si buram ka ba nin ya rakhe tang manta mo But ni ban kan mau ba kaburam ya ki domestic workers ni kaburam ya ki Nongtrei bandai kaburam ka ba manna kasni nama phidai ma phi ki ba pun khut ya ki jaba ya ki yeng jong ki Trai phidai ma phi ki ba ai bam ki ba pun kadang ya ki khon ki jong ki Trai phidai ma phi ki ba shak ki ba tir ki pun I ya ka ba me ka di gi jong ki Trai phidai ma phi ki ba pe ki ta ki kam ki jam ha ka yeng ka jong ki Trai ka ba phi ki Trai dengan ai ku blai gong Angela ya isa tarun yang saya dia ada keberadai but kimat jing dawa jong ka All Meghalaya Domestic Workers Union haringkat bat kajing Trai lang but ka National Domestic Workers Movement Meghalaya Region ringkat ru but ka Perandu Domestic Workers Alliance hakini ki khinat sini ki baladak kata ha ubnai march 8000 ar niladak banlek submit balik ai biang sakawai ka memorandum ha kami terekam ka Jong Chief Minister Jongi but hadian jong kata kaski ka bangi nila draft ka ni ka memorandum ngani thu khana ya thi la long thamula na marba ka jinglai secretariat Jongi kala jan long kumbaman kasni na marba la shulet chilet banyo ay ta ka appointment banyo kandu yo ta unong yalam bak matdu Jong gejela ke Jongi bangin dia keran bat bangin dia penbat hakabaya dai bat kimat ki isu ki bakta kam ya ki Nongtrei nang bela ki badai ki kentai ya ki Nongtrei nang bela ki bak sarkar ka dai ban pet ba kamat ka ba khmat ka dai ban ai jing ya dai ki namar ki dai ki long kme ka sarkar ka ba feel ban ai jing ya dai ya ki nong bela ki badai ki kentai bat ki long kme ka dai ka sarkar ka baran lada phimla banai jing ya dai ki kanthai ki besai ki khon hai yeng ki pandap ya ka yeng kasam ki pat sai ki yeng jong ki Trai ban pun khoi bat ki ri ki sumaru ya ki khon ki jong ki kata ka dai ka jing ka jong ki domestic workers ka bam man la kasni hnai ban la ka taru nim shim la shong thai bat nim shim la dan kanu ka jing small ram habang ki kam yo watang ya ka appointment ban ya kan lu ki la ai ni ki phone number ki ang kong small phone mo CM jong ki ubon kam palat Soba phone ini, phone ni PS, phone ni under secretary. Kira supun syat ini nak kawai ke phone number, sakawai ke phone number. Ha kapunggawa di bangi ibu akmat ke sarkar. Ni ong ya ke sarkar la bun sien. Ni la tit ni kado sien nak kamat ke sarkar. Ni la tit jinghang kado sien. Fix ya ka wage nak kabenta ki Nongtrei yang. Bu ya ka dor. Namar balik ke jing ka bangi ni syam ka long ba. Na kawai ke jaka sakawai pat. Kapher ka jing Siew ya ka dor jong ki Nongtrei yang kidan ki jaka ki ba ai 8000 shikinta kidan ki jaka ki ba ai 8000 san spa shikinta ka jing Trai pe yodan ki ba so thu bakla 8000 shikinta kum ba comment sa ki social media me na kani ngangat I no ya ka kam ngali Trai kinta no ngalu rayo 8000 shikinta la shali Trai kinta no ndai ni ang shikinta tin Trai ha ka shisni ba ka jing Siew kan dai ka ba baro shibnai Ar phone rio kunta kanlang 8000 sansta shibnai lani 8000 kumba Siew ki Trai
kali kadai kador ka bangi nilai akran ya ka sarkar ba kadai ban fix na ka benta ki Nongtrei yang hendai ka sarkar hadu menta ka snap back ka ong ba na kaliang jo ka sarkar kampak la ban le kani na malba kampak dan ya kata ka pisala ni ka fan bakan peni ya kata ka buat na ka benta ki Nongtrei yang ti ka union hi dalani kalale ya kani ka kam na malba ni yo iba kiba buat na ki Nongtrei yang buat ka jing Siew kam ya kan kan hilang Nongtrei shikenta ngamla abadang bala dang Nongtrei hakawai ka yim shikenta ngan pek baji ngarung shipau baji dap khakai baji ngadap dalan saban tak kijan ngan sakti dang anong la adap shikenta ngan lekno shisin mangalakta ya ka gam ga pendat ngan mayo i la dang arung hangtu Nongtrei shikenta ne akenta ndai ka jing Siew yang akan dei shikenta na kata kata bu ya ka dor ba kinong melakin mumyap kinla ban pendap ya ka bai bam ka jongki khlam khain shu ya ka bai kot khlam khain shu ya ka bai kali bai lek bai wan dale jing lek da ka kejat khlam khain shu ya ka bai jan bai nak thong bai da ka ju khlam khain shu ya ki juti ki slipper ru la ban ya da ka kejat ru le ni khain tang men tang ye ibadan kam ita tila da ka jing lak da ka benta ka wai kalam yen kam nong katta shi punai kum nong i khmi lanti bat ba kata ka sarkar jongi kabu ya kata ka minimum wage menta lais pa inyo phulai tengka si sengi kajing lot sans pa san tengka empat khanya ka bayang ka sarkar pada ka angin ai lais pa inyo phulai tengka pi ka bai nong daras ka batam manu banwan pendap balai basa jelai ki kam tu ki kam thiam balai basa jelai ki kam thok ki kam syukur lada tu lada thiam lada thok lada syukur ubarat tang khandiat philayo i tu thiam syukur ki bahe da ki klor da ki lat omdan banur ang kadai ka por bayangi kum kinong bela ang tang kinong bela yeng ngai baro kinong bela misteri kinong bela surak kinong syong madan kinong di jingki hamadan kinong nya taksi ki bapela hakanu ka kamru kala dei ka por ngi bangin mi sya surak baro mentani ni kam kat ko nasa ni sispa ka to phille ayu yangi lada phem pat aya ka hok ka jamni nin penthi si penthi kani kadai ka bami ko aban pun snoi ka sarkar namar ka sarkar kam dan por ban khot e kinong mela kirit kiria namar ngimnang badak parang bakki kiya khot tang ya bala penni pisa revenue tang para badan tai para banang bat ka tharang ni tingim nang ka sarkar kam dan por titang makan mau kan ko sarkar nangi uret ru phishna bot ni sangongo hakum kani ka singi penpawe ka jing snongo ya ki Trai ki baai kam ya ki Nongtrei yang namar balada ondan ki Trai ki baai kam niru yo eta kam bat barabor nakapor sa kapor ni Jong ya ki khat ki jongi ki badan hapo ka association ki jongi kan mau haba Dawai ya ka dor ka babiang pendat ya la ka Kamram smau si ban ya ong ban hakani ka por ba haki comment sa social media ki ong ba Trai riu kanta ba Trai ar kanta ba mobile riu kanta ki bakum kita ki jing sha kan no ki dan tingai ni na ka por sa ka por ni ong ye ki breu haba phi Dawai ya ka dor ka babiang na ka benta ka jing Trai ka jong phi to tip ru ba phin Trai hok haki jakat Trai u khasi u jkhen mai ko ka tien ka ukran ong kamai ya ka hok pam habang ikam yo watang ya ka appointment ban ya kan no ru kila ai ni ki phone number ki ong kong so ba phone ba UCM jongi ubon kam palat so ba phone ya ini phone ni PS phone ni under secretary kila supun shot ani na kawai ka phone number sa kawai ka phone number ha ka ba khado ngong ken no nai CM shu la biang ladang ni la ban Trai ban pendap e ka kam ka union jongi ka dan hok ru ban bu ladi ya ka dor Trai ka bangi Trai man la kasngi dai halor kami ka mongrem na du sem araja khatra ka union ka jong kinong Trai yang kalau dak pelat ya ka wich ka jong la jong bat halor jong kita ki wich ka ki bangi labu saus nem kenthi kata ka dor kala ya ban pen em ya iwei pa iwei ilong yang jong kinong Trai yang tin rai hadin jo kini ki saus san nem kenthi ba gila ya da ka jo ka dor ka bangi labu hau taus nem araja khatra ni syam ba khamtam menta usnem ka jing kiu dor khamtam ha ka
kabaya day bat ki marba mardi hakabaya day bat ka jing set ka ban man la kasi kala long shaba palakput ka union kala shim ya karai ban pen kiu biang ya kata ka dol trai ka jom ki nongtrei yang bat ada perubahan snai kita ki wich ka ki batmai hakaban ninyo aban pelak pada amanta sashipang hakani ka jaka bat ba ansam pai ba shabaro akil khot shwaban ninyo pran hakani ka jaka Nidang dom ha kedeng jong kijing ekun. Hendrai nira yoru katu kat ne kijing job. Na kijing teli ka jong pi. Ningkong ngam tip kanu na pi. Kibai kan mau bahakan ne ka jo ka jaka. Dei ma pi. Bapen kan dit ben real ya ka sarkar. Ban pet biang ya ka to ka an minimum wage. Ban pen kala ya kata ka minimum wage. Nama pe post nam ki yo kya kan jai halari khlam da pen kala kata ka Bible las ni. Kadai ka jing ya wan tit pliang hang ne. Jong ki Nongtrei bela yeng brio. Ka ba pen long ban ta ya ka sarkar ba kumno. Ar sin sis nam ka hap ban bot ya ka an ban pen kala ya kata ka bainong ni. Sakawai ka jing job ka jong pi. Kalong ba Yau kau rason, hakading sisa. Kiong ti kiong, badi ban yo kilong yeng ki baduk. Ndai ngitip, bakadon ka bamsap, kadon ka bamyat bet. Hakani ka jing sam rason. Badai biang ka jing lam lenti jong ka seng jong pi. Ka bapen khle, ikini ki eki ai baro. Bad ka jing dawa jong ka seng jong pi, ka penlong ru ya ka sarkar ban kubur. Baya kito ki informal sector na ki batray yang brio ki daily wage workers kador pa yo kaurasan kapher bani kito ki way ti kenau na emi kini ki jing ki ni hap bang kenau na mateng teng is no diaw is no ku mangimla ban wan lam ya ka jing kala hendrei ni hap bang kenau ba pila da wan lam lupa ya ka jing kala ban dang bon nang ni sakmat ki ba pi pinla ban pen kala sakawai hatoy pet Pejeng ni berok hang ni. Hakan ni ka jing yalang benta ka sni. Bon mangi ki kentai. Kadai na kamdai kata. Bon sin ka jing yo rot. Om tang yo duk usuk. Nei kitu ki batrai informal sector na hayeng brio na babalas ni. Hendrai teng zmosi ban om. Baka jing yo rot ru. Bon sin kadai tang nakadaw bangi dai ki kentai. Hendrai hakan ni ka pangru ka seng jong pi kala alam lenti nia khun hala ka jing sha sho sha le ben hala ki ye ha ka jing sha bat bor om tang ba pi pe ya ka bha ka mya jong ki member la jong ngatip ba pi ka step ka mya pi be banyara wat ya kito ha ki be ki benta jong ki em lang ta lang nia khun hala ka jing sha sho sha le ben hala ki ye ha ka jing sha bat bor Om tang ba pi pe ya ka bha ka mya jong ki member la jong ngatip ba pi ka step ka mya pi be banyara wat ya kito ha ki be ki benta jong ki em lang ta lang ki ba shem ya kum ki ni ki jing e timodur ma pi ka no ka ta ka jing crowd ba ka no ka ta ka jing no senyang jong ka seng ka jong pi ba jong pi i wei bat menta ha bang yen hang ne ki jing da wa jong pi ki long bandan ka ta ka wage card Bandan kataka domestic workers welfare board. Balik ang lakan urlong gani. Kadai tang kajing minhi sa sarkar. Namar ba lada ka don ka board of construction workers kataka BOCW. Kabay ka board ka bakan put ikini ki batray bala banlis na yeng brio. Balik yung la bandan kataka board ka bapet ka bha ka mya jong ki batray yeng brio. Namar ba kadika BOCW ne ka suka board ka bapet ka bha kam ya jam ki ki babala ban tayeng brio ngan chia tho kham ja pi ka long kum ne habadan ka no jing tayeng ka jing tay building ito ban tay ki hab no senyang sa ka fun bat nang tu ka fun ki pentelun habadan kam ki tu ki Nongtrei ban sim lun na benta ka puli puti ban sim lun ban lesi ya ka jing song purim ne ka jing ya kemenru kajing mensaw haki Jakarta. Ikumju lada mangi ki nong song snong to kani ka jelangi menjur bangi dai ban menjur nama klam ma phi ngim la ban let ban trai ban kta
ban yo kata ka yo ka kot na bentai ying la jong ke badai mangi baro yang menjur bahabani don ki bawan Trai belah ying jongi ngin menjur ban no senyang kata ka bot ka sarkar kan ju ka ban ai ka matching grant khanang ba kan don ka ne ka fan na banta ka ha ka miak ka jong ya ki ying ki sem jong ki nong song snong a keleng ke ni ka sor bat ke nong ba ke jongi ngai khub lei ya ki kong wan pen hun ki kong evangeline lembat ki wei ki balong ki nong yalam ki ba khmadu jong ke ni ka kan hun jong ki Nongtrei ying ki Nongtrei kenta ha ki ying ki jongi ha ki ying jong ki nong song snong jong ke ni ka nong ba ngamlaru klam da pertu ya ke jing Trai si tom ke jong pi nado ke snem ke ba pisdang ya ke ni ke movement nane ke jing ya ki jong ki Nongtrei ying ki Nongtrei kenta ban dawa ya ki hok Trai ki jong pi kata ka fundamental right ke jong pi ka ba kentot ya ka minimum wage indrai nginum di dawa shu ya ka minimum wage indrai ngin dawa ya ka living wage ka bai bela ka bangila ban im ki jing dawa ki jong pi ki babun ka ba kentot ru ya ka jing kot ya ka jing khia ya ka shong school ya ka puli ka puthi jong ki khun ki ti ki jong pi balada pang balada pidon da ki wei pat ki kam pidon ru ka hok wat ban yo ye ki suti ki jong pi na ki nong ai kam ki jong pi bat ki babun ki wei ki jing dawa ki ba pilayai pen sawa na ka wei ka snem sha ka wei pat ka snem bat ka buram ka long ya pi ki nong yalam bat ya pi I wei pa I wei I de khot ki ba yai ne ha ka ne ka jing ya khun bat ha ka ne ka siru tong in pin kan mau ya ladi in simbyang ya ka jing kut jing mot ka baskem bangin yai peteng ya ka ne ka jing ya khun ya ka ne ka jing ya le ka jongi bat ka ne kan yai peteng hadu bangin na yo lot ya ki jing dawa ki jongi bat ka bakut ka bangin poi sa ka song jong ka jing job ka long bangi yo ya ka jing im ka bapura ha ka ni ka perthai ka bakut pat ka thong jong ka jing ya khun ka jongi ka long bangin yo ya ka jing im ka ba dapper hai ha ka ni ka perthai kat bangidang ring bat gidang penhiar mensim apo ka pne jong ka mei mariang